Kajingwan poi jong drugs jakani ka Thaiñ lam Mihngi Mynta kam dei shu tang nagari Myanmar hinrai ru na kiwe kiri bat dangshan na kajing yok kem yo we Nongkhaïi lala panong ki Nongkhaïi Mynta ki lasdang ban penon kam da ka Buit ba penon kam ki Nongkhaïi hakari Mexico. Kani ka Buit ka ba penon kam da kini ki Nongkhaïi ya ka Rukom ka ba ki jule da ki tu ki ba shalan yo drugs na Mexico syakari Amerika kumbang yo ban puli haki kot kubor bat ru ban yo i haki lat pathai kubor haki snam ki ba menswa kadai ka badang sulap shan hakani ka Thaiñ satai lam Mihngi jongkari India. Kumba ka long Mynta ka jala Meghalaya kamtam ka sor Shillong kadai ka wei ni ki nong ba ka ba pau bha ha ka jingbon ki nong di drugs ka bala pin lam wer ya ki ba bun ki long ying wat kta ru wat hadu ka jinglong jingman ha ki snong ki thau. Hakabia day bat ka kubor bat ka Buit ki Nongkhaïi drugs ki bana Mexico bat kumju ru hakari Colombia kadai na ka jingyok kem jong ka tanat custom ka sarkar Assam ya weu buriu ubadai na Indonesia ubasuba jur Khaïi drugs kata ha ka khat sau tare ujemmang araja arusau. Katanat custom ha ka jingyok jing tip ka batik na kala pen upshrip ha lok priya Gopinath Bordoloi International Airport ha borjar bat ban yok kem yau new buriu ubala tip kerteng kumurenat sirai lifelines nam karta na kanong ba Jakarta. Kajing temu jong u ban Khaïi drugs kala pulam no ha kate kajing syakem bat ka pen kendet ya baro ha ka bala talasi u syam lalap ai namar urenat sirait ulang ngoj na sentur ya ki palet berit ki bala song bha ringkat u drugs cocaine. Hadian kajing syakem lai lam ya u Syagahati Medical College Hospital GMCH ban le ya ka medical test hapo kajing patha u Chief Judicial Magistrate Kamrup Metro District Kumta lapan long kajing puat ya ka kepo jong u ha kajing lam u Dr. Kabir Rajkuwa ban weng ya kita ki palet tap drugs ki badon lai pun rutuli bat ki bakhia shi program iwei palet kat kum ki bor badai paj uteu drugs u song dor nyau klor tingka bat kani kajing yok kem ka pen I ya kajing shirkai ka kam Khaïi drugs sha Assam bat syaki we ki jela jong ka Thaiñ satai lam Mihngi ki pulit ka Assam kidang penlong ka jing toket ka babnya ban lap sai shu ya ki badon keti. Kumno ba raju? Kumne kong, ale. Kumno ki kam ki jam baro. Hoi ki biang lor. Ai kirashon jong Mynta ubnai. Hoi ta. Ba? Ukau iu unia. Kong undi udai ukau plus F, ukau fortified. Ukau 45? Henry ba? Ukau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu. Uto ukau ba ai barabor umde uba bha. Kong. Kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khia ka jongi. Mynta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi. Ladangi bam ki jingbam ki bom tei ya ka met ka phat jongi. Ila ban yo ya ka jingpang dunas nam mat ka jing bria ki kman. Henry ba uni ukau 45 udan jinga dei kumno. Yo iya ka jing tei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A bat vitamin D. Namar ke jingduna jong kini ngin ngat hagi babun ki jajing pa ka sarkar ka persangkar bala banwanra ya ka kot ka khia. Ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke omkhnyang bam. Ki dei bandon ya ke jingbam ki batei ya kamet. Knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu 100% kini ki jingbam bantei ya kamet. But lai kerteng yaki 45 ila banitu yaki ta ka sharp plus F aki. Ba? Uni ujing bam plus F pat ngila banyo na eh. Nang ni kong. Nagani ka daw ka sarkar kala penmi yaki skim ICDS, MDM, PDS kabha na ka benta upaj ba. Ka sarkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kilapha da ukhau ba bhatam na ka benta ki khna bat kilong kimi ki ba armen. Dei na kata ka daw batang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni shakman. Tang da ukhau fortified. Ba, fikrannya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.